ublay baduk pa jongi ubabnek. Utrai jongi met badutrai jongi mynsiem ke jongi. Utrai jongi kam baduk li jonga balang. Ngi aingu yemeko kenrat namar. Bangila banyedon ringkat kat ni hagani ka lempung. Pada oi om tang hagani ka jaka. Henry haki ying ki sem ke jongi ka bangi. Ngi pait ling ba kani ka live streaming ru hagani ka mit jongani ka sngi. Kenrat ngangit scam ablay medon ye ka khubor. Ye ka bami medon ban kren ling ba ushakri ubarit ujong mikotrai. Ablay nga dwai ken ko pa. Nabaklam mami ko kenrat ngamla ban lei ai. Ngalong kumne kang bangalong day tang namarga jing iit ka bami mela iit ya nga. Haga bami pen im ko kenrat ban ngamlong shu ujo. Ubarim henry ngalalong ujing tau ubatamay. Badaya katakin na blay ka bangayeng banyalabru. Hagani ka mit jong gani ka sngi ko kenrat. Nga dwai ken namargatakin na blay. Kershan yalaw jong syakri ubarit ujong me ko kenrat. Kabahoot kan long hoot, kabalong em kan long em. Tanggata kabame me ibin. Yaw syakri jong me ko try unkren na gani gamit jong gani gasngi. Kan long kabor ko try ya kibala do bor. Ka jingkermen ya kitu kibala do jingkermen. Kibasatang ka jingyap kabalong ka jubab ya ka jingim jong ki ko try. Henry gani gamit ablay kin mat ya ka jing shammen siem kabatamay. Kabadi tang hami unong penim bakin yeng kin mare kin rinsit. Siya ka jat jong ka ding panay ka jong me. Bahado kani gamit ablay kadang don kalad kadang lon ablay hado kani ka kaliman ka jingkod kabame yeng dagikti kaba me piar ko kenrat ya kaban kedob ya kita kibawan hami ablay bagadwai ko kenrat ablay ru bal bagagtihin ka jami ko try kibapang kaba shitam haga met badaga mynsiem ko try ba iyan kin mat ya ka jingta ka jami ko try ba mimilong unong pen kia o baga pertay kamla ban syam ko try badoy kin ablay jonga kibada na pedeng jong ka jing syate ka jing syakhom Hagi bor juga pop bat ki bor juga jing melien ki besneu. Lagalong ki drugs ka kiat bat ki wei ablay. Ki bate ki bakhum yu ubriu hakini kamien. Try men pelai lut yaki. Nabu nong rai ong yaki sai kum jeng ka rai bi. Labatat de ka jing ablay ka jong me. Sngo ko try yaki jing dwai. Hagi kerteng ka jong Jisu. Nga dwai ngapan de ka jingan. Amen. Kabenta nagagtien ka jong ablay. Kabaw blay upo aga donut ka jonga. Ya kabalong ru ka jing yalap agani ka mit jong gani ka sngi. Kalong naga gospel kat komo Marcos kalenong kaba arpo ar. Hado ka dekad kaba arpo nriyo. Ka gospel ka jong Marcos kalenong kaba pra. Ka dekad kaba arpo ar hado kaba arpo nriyo. Kibadon ye ka Bible ngobaban pelin. Bagi bedon ruaki yeng kisem pelit ye kektien ka jong oblay. Haga gospel Marcos kalenang ka bapra. Pada ka dekat ka ba arpo ar hado akaba arpon riu. Lada don na peneng jong pi kibam don ye ka Bible haga ne ka mit. Ngobaban shashkor ba ye kektien ka jong oblay. Shibet balashay haba pilet pai shalagi jong ki yeng. Pinyo ban ken mau ban puli. Ye kini ki benta ka ba oblay unang pen sngotu. Ye pi shosho nakabenta ka ni kektien ka jong oblay ken ka ai ka ba oblay upo ay ka donut jonga ay ka ni ka meet jonga ni ka sngi ka long ken halor ka way ka topic lani ka way ka title lani ka kerteng ya ka ba oblay upo ay ka donut bagata ka ba ngalabu kerteng ya ka jingalap ka jonga ka long kata ka Bethsaida generation lani ka pateng benriu ka bangiyo I hakini ka sngi kom kita kinong Bethsaida ya ka ba ngalapen syong nong rim na kani kalenong ka ba pra haga gospel jong Marcos ka dekat ka ba arpuar kani kani ka jingja ki para bat ki hinman ka ba lesil ada pipuli ka tin ka joblay bon na preng jonging itim kani ka kamba ka ba Jisu ule min hau boton haga ka shnong ka ba latip kerteng kom ka ka Bethsaida but haba ka don haga ni ka shnong uway ubriu ubalatip ya kata ka jinglong but ya ka jingpang ka ba udon ba ka long ka jing matla hagi mat ke jong u but om tanggata haba uni ubriu lawalam ya u show Jisu ka Bible ke yetu yengi but they aw Jisu ula kner but ula kta uni ubriu uyo ya ga jing pen kia
para benget kiba iet ke jonga ngam tip kai ka bau blai udaman kren ngam tip yano ublai un kren ling bagani ka tien ka jong ublai hagani ka met jong gani ka sngi ya ka bangala ai kerteng kata ka bedside generation ka pateng benriu jongi ka balong tekom kita kinong bedside kiba ka por ka bau jisu em arajar snem menshua para benget kiba iet kani ka dei ka benta ka bau blai ubu aga donut ngan puli ye ga de khat ka ba arpuar bat ye ga de khat ka ba arpulai ka balong ki lightly ki jing shisha ke bau blai udon ban kren lingba ka ne ga de khat arpuar hado arpun riu ka ben ningkong ka long ne ga de khat ka ba arpuar ki la wanru shabet saida ti ki la walam hau ya uba matla bat ki la ya kerpat yu ban ktah yu kada khot kaba arpulai tang shitengan puli ti haba ulabat kaba mod ujisu ulabat yauta uba matla nagakti ulaya lamno yu shabar jong kata gashnong para bat ki hinmen ke jonga ki para benget ki ba in kay gini gede khot kaba arpuar bat kaba arpulai kay bat balay banga ong banga penyesriem ya gini ka pateng benriu jongi kom kata ka pateng benriu kabalong kinong betsaida para benget kiba ngin yoi hagini gede khot kaba arpuar bat arpulai bat terter ngin sapuli ya gini gede khot baro but I got a khot kaba arpuar ngin yoi ya kawai ka jinglong jongu jisu shumot dor bangingi donlang hangta haga shnong betsaida para baki briu ki tip bau jisuan dagi shnong ba dagi bongut habaki bot ki wanlam ye ki bapang bat kerpang haga nega janmid la ongken bala wanlam yo wayu briu uba don ye ka jing matla nado ka kpo jang ka kmi baga bible kam shimla yetu ka ei ka kerteng jang uni briu baga bible kam shimla batai ba marcos shimla batai manuken utau briu henrei la shietu ya ka ei ka balaja namar ka kham kordor ka khubor ka ba utrai ule ban ya ka ba ka kerteng ka jang uni briu ki para bat ki henmen ke dekat ka ba arpuar ngiyo i ye ka jinglong ka jong jisu ba ka jinglong ka long haba ubriu ki walam yo ni ba matla laong ba uniken ukner ya la ka jong ka kti kaniken ke ka jinglong ka ba ka dekat ka ba arpuar ka yetu yengi haba ki la walam yo ni ba matla o jisu o la shim but o la pediang ya o kata ke ka jinglong ka jong o jisu o le hadu ke ne ke kelipman la da manga bat mapi ngi wan sha u kombangi ngi long ngi yo I ha gospel o Lucas kat kandai ke lenong ke dekat ka shipo o ong ye ke ne ke kentien ba o kun jong o brio o wan sha ke ne ke bertai ya ka ban wat ken ya ke ta ke bala jano nang ta ong ke gospel o Lucas kat san ke lenong arpo gedekan habang idang long laya tu ya ga parshi syapang ukun sarong auria ukpa udang yang naga jaga ga jong u habau yo I ya lau jong ukun umpat yo I ya lau jong ukpa ka bible ke tu yengi bau ni ukpa ula mare lagi kti daga ba pliar lani ba plit ya lagi jong kti ya kaban kedop ya lau jong ukun kani ke di ke jinglong ka jong utrai jonga bat jong pi ubah du kini kamid ukot yang abat yapi compare ladingi don ya gaspa compare ngim don buram compare ngim don kanu ke jingim ublay chongi ompet kerdan bagi ken mau kumno bau blay uong yo sol hagade ga por ba udang dan Samuel ko Samuel le yeto yo sol banganga pej yo brio ya ga donut ken badi ken ni ka jinglong ko ki para ba ki henmen ke jonga compare ka jingim jongpi kalong kumno compare pilale ayu mynnin compare pilale ayu mynsiem snem compare pilale kapop ka kom gano kaba pipi not ban ong hakmat oblay and I try ong nga pedyang yepi komba ngangalong ban ngam yo iti hang ni ban ngim yo I ha bible haba oblay o jisu obawan ra ye kibril keli jingkeli shibun obang ni obril uday way uwan nang no udon kam ayu ngitip ye ka jinglong jang try
bau yo ya ka don ut ka jong ubreu bau breu udon kam ya Henry ka aiken kani ka taga bedside generation para bangit kiba kani ka di ka way ka bangi yo hang ni ka snong bedside ka long ka way ni ka snong kiba pau namba haga ki snem kiba jisu dang balay laingot na gisenran jong kidai nagani kisnong Philip Andrew baru Petros katuga kamba kaba barok ki gospel ngiyoi balabsa ya ki saw hajar labsa ya ki san hajar dagi santligi puhu badagi artligi dokha baga dairu kab snong kabam nget yo blai dai kani ken habau try ula kner laga jong gakti Henry ka pateng benriu kaba kentaj bat kaba ped nau try ken baga diga snong kaba mngej yung nong penim ki para bangej kiba ihen kani ka diga jog kaba mga bat mapi dalaga jong ki kmat kat kandai snem menshua ngajukan mau habang ngapet ye ka website Shalong Revival kaba katukan narrator lani kita ki nong wat jingtim ki ong gitu ki kintin dagatin parengan bu kombakaong as an earnest researcher I cannot deny we cannot deny ngimlaban len ya ka presence ka jong oblay bau ya hapneng ki balang ngila witness talaga jong ki kman haka snong shalong ka jongi ki balang ka jongi ngila yoi talaga jong ki kman ya ki kamba ka jong utray still kakandai snem galayan ngilong kumcho kamdai mo kum kanika pateng benriu apo bedside kamdai mo kum ka snong apo bedside kila yoi yaki kamba ke jong utray but the impossible turn to be possible kita ki bamla banlong ki urlong hikmat utray henry kim kongu yu jisu lani kim pediang walau jisu yang ban kenir pada marga tagadaw ke dekat kabar pulai ti habakil ulabat yu nakakti utawa matla wala yalam no yaki shabah jong kadaga snong shumodur baudon hangni utawa matla habala walam yu jisu kini ki brio kala walam yu akmat jong utrai bat kensan utrai uni matla yo I tip nama matla kadum ulay sngaw don babat nagagti ka jong shumodur yalam no shabar jong kani snong light kra pitrai ka ai ka banja ka bible kong hang ni kam ya tu bau ni brio question yo jisu men yalam yang ashay klemong kom ta kani ka taken ka problem jong ka jok ka bangingim ngibon palan ke jengkali yo blay balay try ka jakom ni balay try ngalong kom ni Blay uwat ya kapateng benriu kabawang I will trust him no matter what the cost kama jakat bagaja kama long jis babalong pilong mo kumta gani gambid wala daga jaka kai ka jingim jonga ngan shanya yo try ko ki parlok samla ki jonga hapdeng jong jing do kam hapdeng jong jing do jing kermen shai galawai ke jong pi nuot balong habau try ubat nagati jong pi no question us pi nuot balong ye kata kitin upol wong ha ke shiti ga bar chu timothy we ar kadar ngalai thu yo tai ngasha ye gini jing sha baro I endure suffering balai ngalai thu yo nong panem ban ngatib bau nom penlerahnya ngapet jaga tin ke jong oblai haga kitab Genesis kalenong kabar puar ngaken mau yo Abraham udan tang yo we kun baka shimpor takin yo po prabo snam bau yo yelo jong kun padu blai wong ko Abraham adon kam you tu kun ban kenyan no second thought ngam don da ka wei pat bangan keli jing keli yo blai ya kun ngan lek u blai utib na ga benta jong ngadon kun u ba arsnem nyo banai para bangai kibi shumut ngapurkad
bau belai ulah hab kenian no ya lahu jogu kuan pitrai ngam keli jing keli ngaperkat hikijat kijong Abraham bawang terai dengan buat bet yami jagat baca long kat balong dengan buat yami para bat mi iet kijong ngau terai kan ni kan kedekat ke bahar bat arpu ahar bat arpu lai bangaong ya ka kan ni ke bedside generation kan ni ke jok kebab ngitang shumat ya ke jing ngibun ke jing keli yo blai bat ngi pet no ngai kan mau ya koi ke jing ya thu khana ke bangayo ban puli ya koi ke kon balong ha ka ke jing ya thu khana ka dan koi ke brio kam don ye lagi khun kikti bat ha bakala duai kayam pada kata ke jing duai ke jongka kong ablai jonga kalong mo ke babakla ya ngabangan pan nami ye ki khun nabanga ken mau ya ka hagar kala yam akmat jong me kala demba kala ong ko kenran to ai si ya ga yo khun badai hang ta ko kenrat ka bangaru ngangej ba memen ai long bakala yo ya ga jing pos niu pada kata ke jing pos niu ublai ule kerku ya ga singkai ga jongka bakala jaken habaki snem kala nang ya kala yo lo jong ukun barola ya ukun ar bat lai snem ka gerta parhadien kattu kat ni por long bagata ka jing tu kana ke tu bau niu kun ula yo ya gawi ka jing shitom bagata ka jing shitom kala ja hakikman bat ula matla no balong kala ya ka snem kat riu kat nyu snem hadien kata ka jing ja balong kala donru ye ki wei ki kun nadien ki para ki jong uta balong bagi de ki kun shenrang bagi kun kentai Henry long bang na do bala ja kani ka jingja bakani ka breu kala yo I yo lo jong kun ba lapang wala shitom kam tre shu ban kiu shega yang mani nama gong ngam la ban pediang ti kum no ba kun jonga upang ba du shitom hado kat ni balong kan kata ka jing ye tu kana ba ye tu hadien kan riu kan yo snem kala don kata ka jing sumar kabah ka start science mentalong bayi kini ki kmat kiba menshua kiba yoi baladala ban sumar ban le ya ka operation long balala ban pen yoi lani ban pen klanpat ya kita barkila kemen kata ka yeng bagala jakeng hagada ka pon kabala le ya ka jing kini ka operation la le ya ka jing put lani ka surgery bagada ka jing ya tu kana ka ongken bau niu kun ulas dang ban yoi ya lagi jing ki kman pada bala pelit ya kani ke jing sop na ke kman ong kata ke jing itu kana ula pet ya jagamon ba suga diang ba ula yo I ya kawi ke brio ka ba yang hajan bagala yam bagala ula ong ya kani ke kentien pide I mei jonga mo balong bagata kala penshisha ba kun ula yo I bagata ka yeng kala don ken ke jing ya kman kala don kata ke jing kman ngau ba bara ka sonde ke babut kila let ke jing ya seng ka badon ka yeng mani hajan jong kata ka yeng ka snong ka bagisa ban marsen poi ha ka yeng mani laong bau tau shinrang ukun uba mental kat prasnem ka gerta usuyam nado barung hado bami om tre banen kami kala lingo ukpa ula lingo kita ki para ki jong u kala lingo balai iba jongi balai kon la kali piam ti bagani ukon ula juba badulong ko mei jonga balai ti pim shim la yalam yanga shegadu ga jangka namar hangtu kabanga ngalej menne ngayo ite yo wei ubriu baga kerteng ga jongu kalongu jesu badeu ni ubriu haga por kabanga ngadang matla ki briu ki parlok ki thap yang anak kli ki leben yanga ki om to yato manu bala bi bathap kli yame ban men miet haga por kabanga ngatia men mien deung ni ken oba pen en yanga uba kedop yanga balai mai pim jialam yanga la khat prasnem ngaladon pim jialam yanga syukur gejaka kablong ka yeng ka bakentang ka jongu blai para bangai ki ba ien kan ni kan kadai kata ka pateng ben riu abang imat ye ka jing syam ka jing im aga jing shisha habau blai u yalam yengi aga jing shisha bangin shanya pura hau hendrengi bun ki jing kali bagadan kapor kabangim treasure ya kaban syakri ban ya kabajing mani jongi yo blai ka jingkeli kalong jonga hakane kamin
hang nu pi don agani gamit ki para bat ki men ublay ula penpau te yapi ula sakhi ka perthai kalayo ki bom ngai ki acknowledge ki menjur bau Jisu jong ki Kristan ulong ubashisha and we agani gamit pi don hang nu pi hap mo hage kenhun ka bagyong kita ka Bethsaida generation lani ka pating benriu ka balong take klem ya per bat kita kinong Bethsaida ka baar kada khot ka baar pulai ki benta ki ba khat du ha gadu khot kada khot ka baar pusan dei hang ni ken ka ba ka ja ka kamba ka bau Jisu ule para bengai ki ba i ka tien ka jong oblai kong kada khot ka baar pulai bat ulabu ye ki ti ha u ulai ong meyo I a haba ula kmien ula ong ken ngayo I ngan puli biang ya ketika benta ka baar pulai ula ya lamno ya u shabar ketika snong bat haba ula bia ka bamodu Jisu ula bia hakikmat jong uni uba matla bat ula bu ya laki kti ha u ula keli ya u meyo I a haba ula kmiti ula ong ngayo I kibriu kom ki dieng baki kiyan kada khat ka baar busan ka ong hadin kata ula bopat ya laki kti hakikmat jong u bat ula pen kmit ya u ti ula pen bapat ya u bat ula yo I shinna ya ki a baro para bengai kiba I ki jonga ka ka khubor ka bari ka bau Jisu ubu hangni hakini ki dekat arpulai arbusau arbusan ken ngiyo I ha ki dekat ka ba arpulai kat bau niu briu udang wan baru trai ula yalam shabar jong ka snong Bethsaida u Jisu ka ka ba ula le ula bia ka bamot kani ka ombia ka jong ula bia hau niu briu hakikmat ki jong ngala duai ngong ko trai ka khubor memod ayu haba mele yagini kadon artli ki henman bagi para ke jonga ka bakani ka khot ka ba arpulai ka yathu yengi lada pi pet yaga tradition lada pi pet yaga jinget jong ke ju ka ongkum ni baka bor jong ke jing pen kia lada ka don ken haka umbia jong ukun ningkong laong bagi jiu kingej bakani ka umbia ka jong ukun ningkong ka don ya ka bor jong ka jing pen kia bat mangi ngi jule ya kani haba ot katari laningi bakla ka baningkong ngilet halaga jong ka shintur bangi sngotu baka don hangta ka ka balaban yarap yengi kamdei tanggata hagan ni ka umbia ka jongi hagak tien pareng ki ong ka don kata ka DNA lani ki ong kata ka deoxyribonucleic acid kani ki para bengai ki ba kata ka DNA ka dai kata ka blueprint lani ka instruction kadai ka blueprint lani ka instruction ngan shim ye genuksa shumut manga ngade ban long ubri ubali lani ubayong hakpo janga kmi kadai ka ni ka DNA ka ba decide ye kata kadai ka DNA ka ba decide yo brio baki kmat kini ki ba jerngam lani ki bayong bau brio ni ba jerong lani ubalingkon nganggo try haba me bia ye kini ka ombia balai ken ka jingmot ka balong kumno paru blai kani kedega khubor ka bawong ken ngad long manga ukun ningkong ngadai manga usok ningkong baru ukun ningkong badam don manu ong ka kitab ki kam ki apostol kala nang basau khatar badam don manu lani hangno ka bapinyo ye ka jimpenem ka balong ha ka kerteng dei tang ha ka kerteng ka jongu Jisu para bengai ki ba ien ladang ye keren syabang ka DNA kadai ladaki kwa bantiap ngawan na kathmei jonga kadai nang ken shim yau ken ja ken pat bat ken le ya ka shintur jonga badai hangta ladaki las dang bantris ya kata ka family tree ka jonga nang nu ngawan bakin lap bangitip balaong bau khasi jongi uwan kain na kita gitan Cambodia migrate shadow shani bagada kay lap de habaki test ya ke DNA ke jauh kasi banyak compare lembat kiwai nang nu uwan para bengai kibaien kani kadai kabaken jado henrai utrai udon kabaken mynsiem baruang dei manga ukun ningkong
Uban penem ya pi dai manga kata ka linti ka bangangan ngan penem bangan penkia ya pi but om dai tang kata dai mangaru katen rai jongki ki baro but kani ke de khubor balada ublei baki briu ki tes ya pi banwat ya ka DNA nang no katen rai pi dai ka bamut kin tip ba pi dai katen rai nau Jesus Christ pi dai ki Kristan ngi kam yala dia bangi dai ki Kristan ngi bot yo trai pada bau Jisu ula bia ngi de bandon ya ka DNA balada ka perthai ka kwa ban pej yung ni pastor marpana uday na ngade ban long ka tmei baka sos ka jonga ngade ban long jong Jisu Christ ngam dai ban long jong gani ka perthai balai banga ong gani ka Bethsaida generation nyo pon riu pasen na ki Kristan hang ni hakari jongi ngi dai ki Kristan haka kitab ki kam ki apostol la dengi pen agalanong ga bekat nyo ga dekat ga ban riu don tang arngot ki briu upo baru Silas bagasnong Thessaloni gasnong Lystra gasnong Iconium gasnong Philippi bat kiwai haka daga por ki ong ki ni arngot kilapen kala kongpong ya ga bertai para bengai kiba ihen lada ka perthai ka tes ya phi bat ya nga ngidei nang no ka DNA jong no anlam pidei jong ka perthai na pidei jong Jisu kadi hang ni ka banga pat ka donot ka banga ngayam pada banga keli ya ka jinggeli shano kita ki balang Ephesus shano kita ki balang Smyrna Shanu kita ki balang Pergamos. Shanu kita ki nyau teli ki balang ki bakrau juga spasnem ke beningkong. Shanu ki balang ke jogi ya ki ski. Shanu ki balang kita ki bae sisba prabu sdam ngelayo. Shanu ngi dai jong note. Para bangaj ki bae apat ko dono da banga pergat ya gani. Lada ka perthai ka kwa bantip ya ka sos padi ka thmei jong pi kan lapi dai ki banang note haba ka swipe ya ka de ka shentor kan lapi dai ki banang note haba nga pai ya ka diang bat sekman ayo ki para bangaj ki ba ka met ka jong utrai ngi le kai badu blai padi ka ni ken ka ba ka khat ka ba ar pulai pada dekat kabar usah kang pada dien kani ong Jisu haba ulabu yala kekti hau tau breu o go breu meyo i ayo wong ayo iti beki breu kiat kemudian ngakeli hang ni ngong kumnu breu bang matla untip bau dieng ulong kumta. How does a blind man knows what a tree looks like? Dayang ni ke jingmayan kabalong supernatural. Kabau Jisu open pau yo niu breu something kabalong spiritual. Kai kabalong kaba kenja mynsiem kaba mud bahaba ki breu jonga kila yo ya ka DNA minta ngalabia hami ko matla minta memdei show jonga bertai mela yo ya ka DNA ka jonga melong jonga. Bade hang ni ken kaba nganga pen I yami ya ka jingmayan mede ban yat ban long kemudian. Lada pipuli ke sam ke beningkong ke dekat ke beningkong ke baar ke balai ngiyoi hang tu baga Bible ke yatu yengi ti onlong kemudian balatung harut ki waum obasai yalaga jengki so halaga ayom bat halaga jengki selaru kanom telorno bat ka ei ka bau le kon man pa kani kadi ka baga Bible kong habaga keren syabang udien kamot ye ki lai teli ki ei kabamot ko ki para ki jonga hangno ka nong rim ke jong pipidon pilasu tiet ne em how tres pilasu tiet ne em how try umdai tangkata ka nong rim jong pi pila pen yeng ne em haga ding pna ke jong Jisu umdai tangkata pila pen scam ru ne em ye ka nong rim ke jong pi kabalang hau Krisken. Pengaken mau ye kini kentihen ke bau Jisu ang. Aga gospel ke jong Matias kelenang kabar pulai. Kedekan kabalai punyo. Ko Jerusalem ngakwati ban kedup ye pi. Henry.
Henry pi kentat kenyanga. Kumbaga kami jong kesiar. Ka kedop ya lagi jong kikun. Ngaru ken ngaku aban kedop ya pi. Ong kak tien ke jong belai ladangi pulih. Aga shiti ka baar jong upol shiti ka beningkong jong upol shiki korin kan riu ka lenong kat lai ka dekan. To da sharai pi to da yang scam. Aga jingai to da le shlor ya ladi. Pi kum ki rang ba to da pen klain ba ya ladi. Hatu ki para bengai kiba ihet ki jonga. Hatu ngilong ne em kum ni. Hatu ngilapen scam ne em. Yaki snar jonga jinglong jingem jongi. Nani ngila sutiet ne em. Yaka jingem jongi hau kris. Ngila yeng ne em. Haka nong rim ka jong utrai. Ngilapen scam ne em yaladi. Yaka jingye dehi ka jongi badu belai. Badai tanghang tabau jisuang. Bangayo iya pihi bapilong kemudian. Ladagawan kale herba. Ladawan ke eryong. Anam ratsyo ia pi lanoru. Ki parabat ki hinmen ki jonga. Ka besngausi ka Bible ke yetu yengi. Hagalenong ka balai ka dekat ka beningkong. Jong ka kitab jing pen pau. Kong ken ye gini ki kentien. Nga itu ye ke jingle jong pa. Bapa don ye ke kerteng ka baim. Henry palong ken ka bayam. Ki parabengai ki bain. Ngi donti ya ka kerteng ka ba manubam tip syapang ka kasih jantia ka balang presbyterian ka jongi ngi menor ngi judon ya ka bor Henry kat nang mi kisngi nganut banong ya kani baka berthai kamburam syu yengi namar bakam tieng yu trai jongi Henry kayo bangi dei ki banang no para bengai ki ba Pitarai kata ka festival ki baja hagani ki jian hagani ki sngi pitarai ka dei ka aksiden pitarai ka dei ka aksiden la ne ka shu jaring kan banga kwa ban yetu ye pi hagani ka min kani ka peace festival bagi ta ki cherry blossom bat ki festival ki ja knangru hakum kini ki sngi balai ka don tang namar ka wei ka daw bagi ta ka long bau blai chonga ba jongpi ai hangi ya ka mon light lu ya ka bangi ngin jet where is your loyalty hagani ka min ka donut jongpi ka don hangno pi don hakaliang jongno parabat ki hinmen kadi kani ka bau play wong ling bah kani ka dekat ka ba arbusau bar arbusan ken pada ka dekat ka ba arbusan wong hadin bau lapen khia yo brio kamdei ka bakidon ki baong bau play u jisu open khia tang shiteng lani klem khia ba ka jing pen khia ka dekat ka ba arbusau ka ba ubu open khia ya ka ba kan jaman siam open ya pi bat yanga Kumno bamangi kibalamat ya ka DNA ka jong utrai kumno ngini banem hakabai dei bat ka bakan jaman siam bat kata kami ka basyabar ka pau ngidei ki banang no bat haka dekat ka ba arpusan dei hang ni wong ngaladep bandil ngaladep banle ya ka ban penkhia ya ka mensiam ya jing matla ka jong uniu brio om dei tang ka jing matla ka bakan jado ka jing matla ka bakan jaman siam bade hang ni ken ngaladep ban penkhia ya ka baken jaman si menta ngan penkhia ru ya ka baken jado bagi dekat ka bar pusan kong bau jisu labu ya lagi jong kiti halor ka khmat ka jong bat ken ula yokya para bangai ki ba ien noong nadu menne balai ken ya kan ni ka pateng ben rio Bethsaida the Bethsaida generation. Syaiti kita ki balang ki baim. Syai mapi ki bamat ya ke revival. Syai ki long ying long sem jongi. Syai kita ki briu ki baong ha ke snem arajan riu ngati la dengan ban yapru na ka bentau trai kamleleiti. Ngamat syaleran ngamat sya sempat kamlelei dengan put ya syadu ke bakon. Henry kalayat kat kendai senam. Hakabangi yo ken kumba kalong. Ye ke jinglong mensiem jangka balang ke jungi. Ngajuong ye kan ni. Haka ke jibi assembly kabala leh ladangi ken top lang ye ke rebai sinon. Pralaksan pongot ngidon. Lai tali ke sinon ke jungi haka ke jibi assembly. Bagawai ke sinon rebai ladangi ken ngidon pralaksan pongot.
Onga Bible la de pipej aga Gospel Matias arvusan arvun riuru kelenong iyo. Oh Jesu keren syapang ki sangut kita isoti ki bastan. Sangut ti ki babian. La de ngile de gani ke jingken ti. Saulang arvusan hajar kababon ngin lajem. Saulak arvusan hajar kinum lajem. La de ngipej ya ke jok ban pej ya ke jinglong mynsiem. Tip silak ngilajem neem. Tip ki para bat kin men. Bakani ka krisis hadukat ni. Kabangiyo baga jinglong Kristan. Kala syulong tang kabangi syua pendap rukam. Bagam don ken ka jingye day kabam marmet badu Jesu. Kabangi ni keren syapang bakin jaman sim. Katalay nginum lah banye keren. Ki para bat kin men ke jonga. Kedekat kabar pun rio. Kabakat do hakani kamit jangkani kesngi. Ngiyo yo Jesu hadin. Baula de bandil bat uneu brio. Nadu ketu kabaningkong. Ngakenerti pidei ki brio ki bam tre ya kaban paidin syanga. Ngala iya pi ngakwa ban kedop ya pi kumbaga siar ke kedop ti ya lagi jugi kon. Henry piken taj ya nga. Wei unong ruai ong itu ki kentien. Nganomla ban sngau tu. I will never know how much it costs. Nganom laban snow tu, ya ka jing yap, but ya ka dor ka bau try uai, ban yap halor jong ka ting pena. Habau kner ya lagi jong ka ting akan mau yu kun sarong auria. Akan mau ya ka tu ka benta ka bau kpa ule. Banong kele shemsi ya ka tu ka jankop. Kade ka jankop ka ba kordor tam. Hanga badangi baru kun sarong auria uyo eite. Henry hau belai ubaai. Uhaban ya prihi ya lau jong ukun. Pilaban mudur. Halor jong geding pna. Haka kordet. Haka jingdum. Kabaka pertai kadum. Haka kordet ya jong ukun jong u Jesu Christ. Haka bakum kada gapor. Ukpa upai da keling kedong. Yalau jong ukun. Ngajum mudur. Pi ki kmi ki kpa ki badan ya lagi jong ki kun. Pi ki hinmen bagi para ki badan ya ki hinmen bagi para ki jong pi. Para ka por ka bakum ka jing kordet ka jing pang ka jing shitom ka baki kun ki mat. Pin ya ki da ka jing om dei ba pin lek don kam la le shim dawai jendet da yap rum le namar namla le yesho. Kata kadiga jahalor gading pena. Bau kpa upat ke donon. Ngamla ban pet yalau jong ukon. Tang nakadaw ban penim yanga ubakren. Ban penim yangi. Blay wam gokon. Engan kener yala jong gakti halor gading pena. Tibalay hado kani kamit kan. Ngidang pen yala jong gadonon. Balay hado kani janmit kabamenta. Ngidang bon ki jengkeli yo play ngimnot ban kabrep banong try ngan bud yami kat shaba mi alam haga por bo play ukot yo Abraham uang Abraham no yaki kme pa lumlang yaki kon kikti kelet shaga jaka kabangan sapen yami uklemai destination uklemai shano baun lej uang shuyeng pinut ban yeng haga negamien Banongan syanya ko try ngam yo I kene galenti ngai kulumar kene galenti hendrai ngan yang ngan mare she gejak jong geding na ga jong me namar ngatip but I will trust you with everything that I have. Ublay ula penleran si ya pi hado kene gamen. Kai ka ba ublay ule ya ka ba pi pin dom yo ya ka ba fi pin feel la ne ublay ula feel ya pi. Ublay umpat chima feel ka way ka moment na gajing jong iubrio. Para banget kiba iyan. Ublay wang alabya haw ni ukon. Ula aya pi ya ka DNA ka balang gajing bakat tenrai. Hatu ka pertay. Ha bakat tes ya pi ka pet ya pi. Piday nang no ka tamay. Piday na jong Jesus Christ. Ha ka jok ka banging ngila penderahan yo ublay. Namang ngilele mon palan. Kedekot kabar pun riu angut rai.
bau layalam yu nang tay nabar ban mi shek shnong nabar ban mi nang shnong bet saida shabar dekat kabar pun riwang wat lai shu shu ke shnong wat lai shu shu ke jing bom ngai ngala IT ya ke DNA hame ngala keren ngala kener ti ko mengalong saka aipan Ezekiel kal nong khat pra ar phulai ngamon ti bagawi ka mynsiem kan jotno ngakwa te babaro kin kala ka bamon compare pidai ki banang no compare pidon kerdan compare pimdon kerdan compare pidai uban nang no ken mau utrai uyap na gabenta jongpi anam don governor anam don prime minister ubalaban yap na gabenta jonga na gabenta jongpi Eru news im jogis im baru try jogi try. Men hagaba pidang long giba pop. Men haba uni uba kren udang long uba pop. Chris ulayap ya pli. Beka Bible ko ong hang ni ke dekat ke bar pun rio. Lai pai shayem. Bat ula pa yu. Shalayeng uda ong. Bat rung satya. Syakatu keshnam. Kanungon na breng jong pi ha kanay gamit. Ngalayat sakma bat me kutray. Ki donti ki ay ha ka jing im ka jonga ka bangang ngalale. Ka jing matla ka bagan jaman siem ngaladon. Ngam ya pertan bat kiwai. Kaktin ka banga kren. Ki kam ki bangale. Ngam ya per bat ka bertai. Ngakan mau ya kawai ka jing ya tu kana. Long badan utau beriu ubatem ya ka violent. Ula perform ha kawai ka concert. Ula perform pakal palan babaro ki bawaan kilatap ti. Uni uberiu yam. Ulenyar wang balai. Ki beriu kila kili mela perform beyond excellence. Balai mayam. Wang abang apet yo pat ba udan way ubriu hang ne kman utau briu usyong uklem yeng uklem tap kti baru tau briu udai unong hikai jonga para bangai kibahen ngayam namar compare ka pertai ka acknowledge yanga ladau ni unong hikai unong yalam jonga omong well done my child para bangai kibahen haga jingim jong pi kumu kristan Lada tang uway utak ti ya pi kam labyang compare ka bertay kaya no ya pi pinyad baru try pinlong marway utak ti ne mo try habaw blay upay wang yupol Galatia highway shipaw yan upol me penbor hagane gamin para bangay kibayan lada ka bertay ka isi ya pi Lada utahi ubala iyaj ubala IT halaga jong jing im wong yapi ngas ngob hakun kam labyang mo kata namar kata hakane gamin kalat kadang pli na gamna jongi kanungot na preng jong pi pinong pastor ngadon kamban mare sya kejat sya keting ngadai kita ka bedside generation namar kani lingkrang kayeng gasam Namarkan ni kaling kerang ke jingim ke jonga bat ngamla ban saki utrai. Pinot ban yeng na jaga syong ban mare. Arbusan snem mensyua. Ngalayeng ngalam mare nganggo trai. Umat ya ben ubrio. Umat ya keren ben ubrio kam lelai. Balai. Tang mamit bangadon kam. Hakene gamit tang ucisu te bangadon kam. Om dan bala bat penhon yang dai tang utrai jonga. Dai ne utrai uba pipi don kam magani gamian. Lada pidon kam. Kadon kalat na kabantan jongi. Agani gamian jongani gesi. Para bangai kiba iyan. Ngini ruai agani gajing ruai kabalai spa. Henreu pupra hagasuru jonga jing duai. Ngin ruai daga baperkan. Pidon kam ne em yo Jesus. Baro ngangej pilala ya gani gajing ruai. Ngin dem ya lagi jongki kli haga bangi ruai. Lada kada ya piban duai ru duai. Ngin ruai syuatang gede kot ka baningkong.
kita khat kabaar baga kharas hagani gapor tang Jisu bala penhun Jisu kawan nak macam ni patrai mynsim ablay gidang ki khon ki chong me ki bakwa ban IT hi la ga chong ka ching Jisu ba ye chong na khat ni patrai mynsim chong me tong ai por ye ki hakani ka mien bakin yang ban ong nga hang ni patrai Jisu me para bangay kiba ye ngakot ye ki counselor pin smoba ban mi no ban yan bakani ki digasin ka baning kong ye ka bangan khot kanungot na preng chong pi hakani ka pon ublay ula kren ye pi ada ublay ula kren ye pi yang nagajaga shong wan yang hang ni mare nagajaga shong ki para bat kin man banong ye pi wat nom le rai namar kani kadai ka wei bat kalat kalenti tang kani ye ka bapila banong try ngalong serious bat me hagani ka miet chong kani kanungon na preng chong pi pinot ban yang hagani ka pohon banong try ngadon kam ale shekmat ublem berku ye pi la diwan mi nagajaga shong ka chong pi ngin rai ye kani ka jing rai na ka sur ka jing rai Blenggur ku ye pi boma alewan shini shikman ki counselor ngakwa piwan lang ban yang lang hang ni ar lai wan ban ya rab lem ye kini ki para ki bawan shikman Jinkman background Jisu me hanga suk jing jatat ngalawan jing suk jing jatat nga ki para ki chonga alisi kani kani ka sin ka banga khat ye pi alami se naga jaga shong ka jong pi yang banwahan ban mare jaga chat jaga tim na ka jong utrai ublay udang ap naga banta jong pi ublay udang ap hagani ka miet naga banta jong pi pada belai wang ko kon ngakwa ti ban pen thamai ye pi pim kwa mo ban mare ban yang hagani ka miet jong kani ka si la pi wan ublai on ger ku ye pi Jisu bala penhun ya ka mynsim chong Jinkman background Jisu me ai hanga ashwa bangin rai ye ger khat ka balai bat ka basau ki para bangay ki ba ye ki parlok samla ki thai bat shimran pi ki badan surok ru ngakran yo pi pila bandai ki banaka diang jonga shekamon jonga alisi mare shekajat jonga ding pna ki jogutra ublai wi te pi kwate bapi bin jotno bagane ka bertai dai na marga daga na u ong yong ni ubriu lei pai si sheyem ka bamun bau don u baam ubayeng ke kordor ubayam men setiap bat men Jisu uyeng badong ko kon lano ken baki kinwan ban IT hila ke jong jing em ki para bat ki hinmen ke jonga menne ha ka basdang mala ong ngi em ha ki sngi ki bakat do ngi I bagi jing pendam ke jing tho na ke tin ke jong oblei la pendam balai pan bai I kum ba pen slem ti ye ke jing rong no ba de ke jing wan shau ke jong nong penem ye ke de bangai
Paul utho shiki Hebrew aglanong ga bakandai. Bakasnam ka jong utray. Ka kamyam kamjam. Ka ut kamjam. Banya kasnam ka jong Abel. Utray uyasan. Kukpa. Ngalayapte halor gading pna. Kasnam jong mi, kasnam jonga kalami. Ban penim ken yo brio. Hatu kasnam jonga kan sumi. Kumto mo ladaki kul jong me ablay memayang ailad yaki. Kan sumi kai mo kasnam. Bagi brio kiba metau yaki hakador jong ki jong mehi ban mela persan mynsiem yaki. Atu kin leit mo siya ka jing jot baga jing yam. Na baka Bible kom. Bau mynsiem jong oblay unam yale jiw nombat ka do. Halor jong ka ding na don arngun. Uway siya ka diang bat uway siya ka man. Uba siya ka man uyo ya ka jing penim bat uba siya ka diang uklemyo nga jukli balay ko try. Medai ublay uba iay, ublay uba kraw. Henry balay memong lem, kumbaong yu tu uba kamon, bamentakas ngi menyo ya kajimban em. Ublay wang, kadi kamon ti kaba pipijin. Utaw badan halor kading pena ujin. Mah biang aku try. Ngadon hok banyo ya kani. Para bangay kiba iay uba siya kadiang. Ula kentanya. Hatu pin long mo mapi hagadaga kinhon. Kiba kentaj hagani gamit. Ngala kaliman ne haay ka loyalty ka jumpi. Hangno ka dono jumpi ka don hagani gamit. Lada piyong akwa bandan balutray yang ban mare siya kajat jaga ding panaga jumutray. Kadang dan kalad ublay udang ap yapi. Kwa bagani gamit kan let siya kibam jukot lada pi pimday ka jing tao kiba tamay. Ngin raya ka jing raya ka balay bat ka basaw bat ya ka koros ngan sakot ya ka bakaddo hagani kamit kada kot ka balay ka koros bat ka basaw Ki ka pertay ngalati jing siang kimla pendu Don't come yami hagani gamit. Day tang mami ablay ublay jongi bagi don't come. Kubalaban penim yang nagani kapat. Kubalaban pentemai aga balang ka jongi. Kubalaban penim yang iyeng ka jongi. Day tang mami yam don lachu na kamay. Jing don't come yami ablay crow Jesus may I ngaju bang jing ngau ba pertay ngaken tanya mynsiem jonga jing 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 kmen ba crow
para bengay kiba iyan. Kadi kasian kabakat do. Kabangan ay lahat yapi na makapor kalanang yahit nga burom ru ya kapor. Nga keren ru yapi kibapet naga YouTube ba naga online. Zadaw blay ula keren yapi. Dia magi khosiu yamak mat jong utrai. Yatu yapi yatu hau kumba pipi long. Uniu bamatla uan kumbalong te. Utrai keli. Pidai kibanang no pidon kerdan ayu unum keli. Paya ke donut chong pite. Lada pidon kamyu trai hang no ke bapidon. Tapi ya ngap yang ileng baga kali pi ngap leng ba kibor hang no ke bapidon. Yang harut shipang. Damagi khosi ban yam makmat jong trai. Bapan baik ya lagi jong gajing im. Padang trai kumbangalom. Ngawan akmat jong me hagani gamin. Para bangay kiba iyan. Kim trek mo. Kiparlok samla. Kinmen bagi para. Pim dan kam mo yu Jisu. Pim yos ngaw mo yu Jisu. Hagani gamit kabaw kren. Kun. Ngatiat ti yaga jingkang juga donut jong pi. Nganum le kombale ka berthei la kalong ki sipai ki pulut kin kenjat daga jing daga gejat daga bor ban rung syapo. Ngatiat daga jingkang juga donut. Pinong hooj na em yang ada kami. Kata ka digarai ka jumpi. Ngini ruai ka dekat ka basau baga koras. Ngini yang lang baro ha kani kami. Pada dian kani ngan kerpahat i pastor jongi pastor konvel. Inbo jing doai lingkot naga bentah kini ki para ki jongi ki kuhon jaga balang ki bala IT bat ki bala kelak ke bambon. Ibu storu in sapalat yang inang ni daga jing kerku penwai. Ngini yang lang baro ngin ruai ke dekat ke besau bagai koros ki para bat ki hinmen. Ali idang am yapi. Lada dang don. Piyo iya ki parlok ki jompi ki bayang hajan. Tada pitip bagi ki kwa ong ye ki pi kwa ngan lech khmat bat pi keren ye kata ki para bat ki men ale lang bat ki yarap ye ki don kam ki para bat ki men Jisu ye pi mi naga jaga song si ale ublayun kerku ye pi kini ki balawan ki dang don te Kiba ublayu lakta Nasnau tu ka Mapin ay laga jong ka jing imban yang ban mare Yano pidon kam Day mo pidon kam yu Jisu kani gamit Kaya ba pidon kam yung ta Alisa Jing men bakraw Jisu me ay hana tanggu Jisu bala penhun ya ka mynsim jong